Da ka jing temu ban kershan ye ki babun ki jing don kam jong ka skul Umsning Solang LP and UP school. Ka skul ka badang don kam shibun ki jing irap ki samla ka thany ki la lumlang wiang ban penlong ye kata masa ka bala tip kum ka unity first ka bala bu ban penlong ha ka lai sngi lenter kata ha ka arpu khandai laipo bat laipo tarik ukala lengkot arhajar arpun reu ha ka bala bu ye shibun ki jing yakob bat ki jing pen bernya ban khot bat wer ki paj ba ban wan syakane kata masa da ka babu jing temu ban kershan ye ka skul Umsning Solang LP and UP school. Ki jing yakob bat ki jing pen bernya ki kentup nadu ka second Miss Umsning Constituency ka kids fashion show na ka bynta ki khana ki balai snam hadu shipo snam ka bumper housey ka ba arlak tingka ka lucky draw ka ba shilak tingka ki nongroi pen bernya ki bekentup ya ukraw umdor bat ki we ki nongroi bat ki nongshat ki nong peniat ki khot bat wer sngewbha ya baro ban poi syakane kata masa ka ba on penlong hakite ki lai sngi lenter hamadan Umsning town dorbar. Kublai pai ba baro ngadan ka khubor ka basung tanat bhanam ta phi baro ha ka ar phakhandai laipo ban laipo iterek ujanuri arhajar arphun reu ka unity fest kan salong ha Umsning town dorbar playground Bhoi district Meghalaya ha ka ne ka fest dar shibun ki jingala kai bat ki jingya kop ki ban shimbanta ka jingya kop kum ka kids fashion show ka dancing competition bat ka Miss and Mrs Umsning Constituency ndai tang ka jingya kop hindai kan don ru ka lucky draw ka basan photing ka shi ticket hindai phila panjab ya ka do shilak tingka kin bon ru ki consolation prize but don ru ka bumper housey ka behe tang na ka ticket ka basan spa phila ban yo ya kalat ban job hado arlak tingka don ru ki artist ki barwai ki batem but ban pin shong shet ya phi baro license de what do ya kane kalat ma ki tarik jong phila at kandai laipo ban laipo terek January 2000 but wan lang pai ba sha ka ne ka unity fest Umsning kublai shibon